Jangan geri. Ki Pulit ka East Khasil district ki batoket ki arteli ki jingja sha penyap ki bar jala ha ki arteli ki jaka ha ga janmiet jong ar plai terik uyayong ar jarap saw ki lakem ya arngot ki samla ki bide ki Dkhot jong seng ki samla puli Khasi Students Union ka baki suba ya ka jindon ki jong ki ha ki te ki kam bat Nongïalam Tian Bishar pat ka Ïingkashari jong district and session judge East Khasils Hakashari kini ki syakem ki dei belai itu kerteng kumu Gary Mauli ubaki Pulit ki suba don kti lor ka jingsha penyap klub ubar jelah maulai moro akash potrik yayong arajar psau badu clean star shabong hakabai dei baka jingja sha penyap ki arngot ki bar jelah hakar penyo trik leber arajar psau hai chamati kita ki arngot ki bar jelah ki bla sha penyap klub hai chamati latip kerteng kum Ishan Singh badu sujet data kat bau bla sha penyap maulai moro latip kerteng kumu Arjun Rai Hagasngi ka babot ka baki Pulit ki lawanra na kabenta bantian Bishar kini ki arngot lala banyu I ka jingwan Synran ki Nongïalam ka Central Executive Committee ki bakentop yu President samla rang ba Lambok Star Marngar General Secretary samla rang ba Donald Thaba bat kiwe pada dien dalapin mi na ka Ïingkashari lala banyu asngaw ka jing sawa jong ka jing perta ka baka KSU ka jupen sawa mat chaprang klur kari hadu bapin mi kini ka khubor shim patla bantip ka karai jong ka Ïingkashari bat ya gajing panpor ki Pulit pantokin. Jangan geri. Jangan. Please. March from Glory! March from Glory! March from Glory! Up from KSU! Up from KSU! Up from KSU! March from Glory! March from Glory! Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya